Shaphang ki jing khuslai. Haka jing jing ki priu hidap si bun ki ba pen khuslai yangi bat ki ba penduk mansim yangi. Man la ubriu ni ka briu ki don la ki jong ki jing khuslai bat la ka jong ka jing syam haka jing teng habang ile ya ki ladang nyem la ngi diau bangi khuslai ya ka. Bun sien habang ile bakla ya kanu kakam ngi ngosi bat ngi khuslai na ka benta jongka. Bat teng ru le se kumno ngi kungkren bakla ya nu rieno habang iken mau ya ka ngi ngosi bat ni khuslai. Bun sin ni persyang banyale ban kulet henry kemensim kamhun kawan pau baik hangi ka ben khuslai syu yangi. Kakin ke jong blay kat ke gospel ke jong Yohanes kono ka bakat saw ke ben kong ka ong wat ki khuslai na ka donot jong pi tunget pi hau blay tunget hangaru. Namar kata kaktin blay ka ong ka kren hangi bangim day ban khuslai ke jing jong bat ha ka donot jong bat ka day yangi bangin sungai hau belai bau belai mempelat yangi na kita ke jing khuslai bat ke jing sosi ken jakno lada ninget hau. Da ka bangi ya tho bat ngin pentip syau belai ha ki jing duai da ka bangin ya tho bat ngin pentip ya ke jing pan jongi syau bagata ga jing sukan wan hangi hapdeng ki jing khuslai. Stipol sa ki pilipi kalnong ka pasaw kat khot ka ban riu ka ong kum ne bat ka banyaw wat khuslai ya ki ru henry ha ki baro da ka jing duai bat ka jing kerpat lem bat ka jing aingo tu pin pentip ya ka jing pan jong phi syau belai tiga ka jing suk ka palat ya ka jing syempang baro kan ri jai ken ya ka dok not jong pi bat ka jing mut jong pi ha ukris jisu. Bret no iki jing khuslai baro nangi tu ai ba ka jing suk ublai kan kedup yangi ublai un kerku na ka benta ka burom ga jong ublai. Amen.